là thao yang á mà cái phi họ cả đưa cái chồng lên thì xiêm ya cả đưa cái chồng lên kinh thấy vật sinh ra cả nuôi tắm lên belong pa cho nó và học bên un ai luôn ya cái ấy cái bên kia qua họ cả chinh em cái chồng và đơn khăm ya na vậy cái phi thằng ban su nghe ban snow ya cái chinh đơn cái chồng lên ha the chicken the jongpi ka manla ka sweet the feeling of the presence of God ha the chicken the jongpi kani ka tin the jong play ka kum na ka shithi se ki hebrew ka lanong ka sa ka phat ka phat a ka ya thu ya ha ba ya pi ba ka long ka tin ka ba im ka long ka tin ka ba im ha tu ngi la chu ai por ne em ni la di bayin let hajan jong play khnang ba ublay un wan hajan jong pi ka tum ka shithi se ki hebrew ka ba ong to wan hajan ha ublay ti un wan hajan ha pi ka don kham ya ka chim ka jonga ba jong pi kum ki bangen bangin let hajan jong play da ka bani sim ya ka tin ka jong play ban puli ya ka bangin sung tho ya ka chingdon ka jong play ha ka chicken ka jong kitab ka jong Joshua ka lenong ka bening kong ban khat ka ba phra ka ya thu yingi wat ai ba kini ka kitab ka hukum kan jano na ka shinter jong ni henry mengai prakhat ya ka sinya si knang ba menyo sma ban le kat ba kum ya baro ba tho haka na ba kum ta men roi halaka lenti ba kum ta men man ha ka tin ka jong play ga thu ya na ba ya pi ban kam ni ban ja na ka shinter jong ba jong pi kum ki bange ka tin ka jong play ga di ban don lu pa ha ka don ha ka men sim ha ka jingmat ka jing prakhat ka jong ba jong pi bangin yo ban pendan kam ha ino ipor iba dei biang ban pendan kam na ka ta ka daw nim dei ban long kita ki ba pen le no ei ya ka ching em ta ka ba ni khalet ban puli ya ka tin ka jong le ka ba a pum no nim snow ya ka ching don ka jong le ha ka ching em ka jong pi ka ba man la ka smi ba u ble u don ha chang jong pi ini pai ba na ka kitab Genesis kalenong ka ba lingkong ka phat ka ba a ko knyo iktien ni ba ong kum ni kum ta ublay ula thau yo briu ha ka dur jong hi ka dur ublay ken ula thau yo u shinrang ba ken thei ula thau yanga ba ya pi la thau ha ka dur ka jong blay ken thei ba shinrang la thau yanga ba ya pi henry ha kini kisni habang yo I ka long ba I thamla namar ki social media lemba ki technology ki bun sa ki apps sa ki mobile kumlu wat pens ni dur reality ha po jong ka mobile ni don ni ka dur ka jong play ka ba phabriu ka ba internet kat ni henry ba ni poi sa ki apps ko riu usna I kum ki dur ra I kum ki dur su I kum ki bam internet ban pet henry ni smo pha ban le ka ta kin ma kalong ka jing kan cha aku rom yo blay la ka di le khanta ha ka por ka bangadang khna ave ha bai ngai kan du sharum seneng ni ki riu kan ba ki ong yo nam ni ki phim dei khon jong ni ba na hỏi nga dei khon ba na tang chu pet ya ka dur jong phi la I thu ba phi dei khon jong ba na na ma na sim ya ka dur ka jong pa at tayo snow ya ka kim tin yo ka khun yo cha yo do ki tu yo snow ya ka ta ha ba ni sim ya ka dur ka jong pa la ni ya ka kumi ni dei kita ki khun yo cha yo do ha ka jing long khna jong ha ba ha ki tu ki pon ha ba nga bam ya ka cha wat tam ban bam dap po am la nim yo ama de jing du shi ten po ni ba ha ka ji prakhat jong a kum ka khna ngong shi sien ka si na sa yo cha yo do jing mut lung jong a
Mudah bet mentang ayo pam tang kerja. Mentang lah sing sayo ya kerja ya kedok. Sim ya kedok ke jong ipa. Ha ke jinglong ken jadok. Mudah mengabat mapi ni sim ya kedok ke jong play. Ubalong pa jeni ubah beneng. Ngana sim tang ya kedok ke jong ipa jong ai balong ha kedok. Ke ke bai ki riu temen ki ong ya na bangan sayo ja yo do bat nganget ya kata. Bat ngayo shisha ya kerja kedok. Om dei tak kerja kedok. Om dei tak kerja kedok. Ngayo lut ha ke jing em kum ke briu. Naman na sim ya kedur ke jong pa jong na. Pelek jingut ya la dia pi ha ke ni ko. Pi sim ya kedur ke jong play. La thao ya nga wa ya pi ha kedur ke jong play. Contain but syndrome. Kan lu tam le play belong pa jong na ba ha benin. Un ai lut. Ya ke ka bani kwa ha ka ching em ke jong. Badan kam ya na ba ya pi thang ban su nget. Kani ka dur ka chonga, kani ka dur ka jong pi kala dei lu ka. The presence of God. Aching don ka chong blay. Habang apet ya ka dur ba po sam ki jong pi. Habang apet ya ka dur ka ba ipumut kuma jong pi. Amen. Naman ngay iya ka turong ka chong blay. Shiti siya di Hebrew ka lanong ka bani katway ka pat ka ba Henryo. Kaya ka ba pensong payo blay. Dem ka jinget amla ban pensong payo. Naman ka deyo jaw ba wan hajan blay bat nget ba udon. Bat ba ulong ba ainong ya kita kibawa yo. Kios no. Kektian ke jong play ke fu yang apa ya pi. Lem ke jinget omla ban ben slopa yo play. Wan hajan play. Bat nget ba udon. Kum bang ala om ne sakma. Kum lungin wan hajan jong play. Lem ke puli kektian ke jong play. Ni don kam ban puli ya kektian ke jong play. Bengin tip ya ke jingdon ke jong play. Ni don kamban ngen bala thao yang a ba pi ha ka dur ke chong play. Henry ha kini kisi ni pen phamla ya ka chong ka dur. Ni yo i mo kita tu ha ki dur khamat. Ki deng ye ki jing deng ye ba i thamla ha do i thu shu ye ka dur khamat ka chong ki. Nama kim hun ya ka dur ka ba play la thao. Ai sa kendiat ha ka ba dei bat ka jinget ka jinget kan mau ka don lupa ha ka jing mut jing khat ka jong pi ka jinget ka don lupa ha ka jing em ka jong pi Henry nyim ju kan dan kam ya ka ta ha ka jing em ka jong dur ka jong play yen yo ya ka ka ba ni kwa ha ka jing em ka jong dan na ka jong pi ba le ha ki me ka jong pi ba mi ka ti Enggak. Saya mengilat ini yang lepas. Ikat kat baman kerja, ni bami cia kat baman. Bahkan ni lami tak kaya kesen. Iyo balik kat bani mon. Nama kada kaya yang email ikat. Iyo ban. Kaya ka berkidon iyo bit ban benar kam. Kam tam le. Habang isyam ni ka dur ke jong le. Ninyo akan benar kan? Ya ke bago kapan long nanti ke jong play. Kini ke percaya ke padam. Dah kicing tahu kicing pelong di jong play. Ninyo akan benar kan? Ini apa susu benar kai kita jong ke Genesis kalau nong peningkong ke pat ke atu kata ter. Play haga cim ke jong play. Utli udon kabuat.
Utali jonga jongpi udon kapon kabannya syem batna nya pai batna na ka kita ki proverb long ka pakhatra ka alkwe balai ka khwan do ka ta ka daw bagi penen kam yo utali badan ya kapon kinget baka jingklen jongki ka long shisha hiru ken syem ya ka kita kita saatim kita long shisha wanra ek cimon ha unu lagi unu ka brio lagi ka no ka brio habang nang ban kren habang imut ban le ya selok ni ka do ti shwai ki hakajana bikin wan se ki ji seng lang ki chingai singam ba ki boy shu se ki ji seng lang namang nang ban kren ka pen mong ye ki nak katakanlah mahasiswa begini keren, jadi belum kita berkat jalan, berpedan kami atau pelit badan kebun. Kumki kami kikpa ni jumlien, bansen ni laki jom kikun, pun kap sau, pun kap merat, pun kap biet, anda biet sisa kikun bat hantar sa tap selang ni lagi. Kami menunggu pun kap biet, kami apa pun kap biet. Anda bakin nang kim start suki pun bat kapan long iki bakin smosi bakin diau pun kamera pun kap sau kalong ke bapan smosi diau belai la dangi tim yaki pun ki jomi hakata kan hukum nama kalong pun bagi tim ya ke cinta ke jom belai kan mau pun kikmi kikpa bat nong lien ban keren rumah nama utli don kapo asma pin kren berkat bah nama utli don kapo yumdei ban kren lambur kat sabalak kat sabasem nama andala ja shisha katu kacin kren jongpi sababi